Na kebenta banyo ya ki sembai jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembai jhur bat ki kor ban pen rap, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henriu nyo. Kumba ngitip baka jingle khoi le suba kadai ka wai na ki iktiar ka bakum ki briu ngidon kam ban le ha ka jingem ka baman la ka sngi ka jongi khamtam ha ka imlang ka salang ha ki shnong ki thau ki bangidon kumba na ka liang ka sarkar kme na ka por sa ka por ka jupin slor bar kan turu ya baro ki nong snong jong ki jalla ba pher jong ka ri hi baro ka wai ban le khoi le suba lang ba ki scheme lani da ki program ki ba pher ki ba yede ban panne ya ka le khoi le suba kawai na kini ki program ka badai page ya ka khoi ka suba kabala tip kom ka village based initiative to synergized health and water sanitation kabala tip lengkwat kom ka vishwas campaign ya kabala page ka tanat ka koi ka khya bala ai ban panya ya ka shaki shnong ki thau ki badani ka jingkit khli ya ka khoi ka suba namar ka ni ka program ka dai ka badai page ya ka le khoi ka le suba ha ki shnong ki thau bada ka imlang ka salang ka shnong borgang ka baha ka right marngar kabadai ka way na kishnong ka baningkong ha ka Ribhoy district kabala sedang ya ka visuals campaign halashnong da ka jingshim khya ka village health nutrition and sanitation committee harangkat badi asha jong ka shnong katkum ka jingpatai i asha i loong baya ka campaign kila sedang nodu artarik oktober arjar khat khandai battat hadu manta ka ladap khatwei banai pura katkum ka jingpatha na ka health department manta ka sngi ka shnong kalayo ban panha perdano ya ka program ka visuals campaign hadin bakila dep ban pendep pura ya ka campaign ka bakharwei banai katkum ka jingpatha na ka health department ha ka sngi lawan ban sakhi bat ai man sim da kinong mi khmat ka thain ke ba kan thop yu MLA ka nongpo constituency ba meral bonds im bar u MDC ka nongpo constituency ba balajit rani harangkar ka jingdon lang i doctor in charge ka marngar PHC kong JSM harangkar ba di staff jong ka PHC lai don lang ru ban sakhi ya kane de kinong yelam right ba kinong yelam shnong jong ka shnong borgang nai kam dei ka basuk ban le ya ka no ka campaign khat wei nai Henry ka shnong borgang kala le shitom kala penia ya ka ro kumju baro khat wei nai visuals campaign ka full form jong ka long ka village base initiative to synergize of health, water, and sanitation. Kalongba, ka shnong, ka shim ya ka jing lam khamat, ban le ya ka jing khot, ka jing suba, ban yada ya ki knyang jing pang, na ban promote ya ka health, ha ka shnong ka jongpi, kum juru ka jing khot jing suba, jong ka umbang umbit umdi kumbai ba Michael iladat ong manta. Kami ka campaign kadi ka rastang nadu senam hajar khat nyo naka sarkar India hangi ngila sedang ban penhiat yakan lengba CHO jongi iba ai ki training haman ki VHSNC member ki Asha ki Aganwadi ki Rambashnong ban ginyo ban penhiat kenang bakashnong kanyo ban penhiat ya kani ka program ha kishnong baro Nidon sampun nyo ndrukli ki shnong po ka marngar PHC bat ka shnong borgam kadega shnong ka basam ka ban celebrate ya kanega closing ceremony jom kanega visuals campaign kidon khatwei tali ki banai ki ba kanega shnong ka hap ban ban penyat yakini ki program kawai ka topic shi banai kumbai kom asha manila pen puli ngam ko abaniat kawai ha din jong kawai jong ka manambang ni kapor Henry kidan khatwi tli ki topic ki bangile hapo jong kanika campaign kumbat pen shailang ni hane don ka to ka ni trayo kidan ki pampatip ya kanika campaign ka rasdang jing sha kanina ka blog tang bakila IT hakam health department ban penya ya ka bada ka basno sarong ngasno tenat ban om Bak kishnong hapo ka marngar PHC kidei kishnong ki balale ya kaneka campaign as compare ya baro jong kishnong hapo ka Ribhoy jongi ngamtip jong ki district Henry hapo Ribhoy jongi nga snow sarong manong baka dei hapo ka kishnong hapo ki PHC ki jongi ki balale ya kaneka campaign but
hapo jong gini ki topik kat wei kendai teli ki topik barok khoi ki ba ikom asai la de pen pule manne ki ba phi kum kashnong phi la shim khia ban le yaka but is sister Chris ibalong isi ojongi ibala shim khia ban pania ye kali ban pen su thu lam ha ki VHSNC ban bojongi kawei ba kawei kashnong na snodi ban ai kuple shibun ya kashnong borkam kabalapan le shitom kamli basuk ya phi ban le khat wei tali ki banai tang shi banai ru teng teng nim jula ban le ye ki program henry khat wei tali ki banai ngadi ban ai commendable le phi ku kashnong bro ka wei ka jing shim khia ka jong phi ya ka jing I jangai ka jong phi ban nangai ba ka ta ka ka wa tham bangi om shisen kasni ni nom yo issue e ka jing japo jong ka सरकार पड़ेन लाने का सरकार देला कवई ना की इशू की बा हकमत है की बा जुपर्शांग बंतन सुठु बन आए एक अवेयरनेस शागी बाइबा कने ही जिंदे खुद ले सुबह अगर जी एलटी के जो मी कुम कजला के जो मी बार कवई बा करी कने का जला के जो मी kilong ying kilong sem kham tam kilong kami kadi doi ki jai pendriu ki ba jule khoi ya lu por ndai ada ni pe kilong ying ki ba na ba ban le khoi ying ni so tanat ban yu kja kilong ying ki ba bang irung ha ki kamar seja jong ki I kiu ki ba tanat ki ba khoi Jika pernah krik kedai kijing le kuat yang di long kudu, berkling, bersari kiri kesiang, bersari ying kesen, berpedi ki rut ying, ki nala ki pulau ying, berkau dah ada. Kedai ki long kemi, dari ki kun kentei, kat tu kat ni ki kun sendrang yang kam smart, kita ni kebedan mentah, banyak kuat le subah ying. Kani kedai tradisi kau mulai judan. Haki longgin ki jongi aduh ki por go meswa ngai la dia makan mau ha por mi nang rit janmit kat bangimpat sar pulau kat bangimpat sak hai ki nala ying ki beron haki ying ki jongi nimpat kerja ne kata ni bisa ini pa ni di kai di kunta ini school one school ka duty jungi janmit swab ki le kai bagi parlo kalau muda sar pulau sar hai ginala ba the ni ginala ban khoi ban nom lam ka kunta ta ai fur kira ki jor ni tung kitchen garden mer ni ai ki jor ban lapam kita ki milin ha kilong ni kilong sen ni kira sibur kilong ni ki bolong kunta aduh manswa aduh kunta Bat kali ke campaign ke mana kalian jongka sorkar pedeng, ke sorkar jela, kini kapela ban penrung haman lagi senang ditau di sini. Kalau ngabo komsan ni kita. Larang ilik hagi jaka kita kamsor, lani kita kamlong yo. Toh senang ditau ni barang dona gigi kisan ni pada ini hang gigi jago amne hang tai di kan. Isbom tai ilik hang ni Laila margar di Jakarta lah ham long yo ni Laila bobret plastik yang tu bang chips yang tu bang kuai yang tu cabok sibun le anompo kayo nompo lagi ketika yo ha mauro lagi yang tu nompo giat na pimpet sibun ini cabok tidak jadi nak kata kadang bakat bagi pendiri bidang bun kilongin bidang bun kilong song dukan bidang bun kilong liyo lihat bidang bun Jadi jawab kami. Jadi nak kadau, baton kam. Nalor kabangi jumlin mensua bangi lekut hi ngasan. Bidon kamru, banak susu kinong song dukan, kinong song yo, kinong lek kinong wan. Kumno bangi lekut di sinong di tau di tigi singkim di yo di hat. Kalau mau kongsan dari Jadi jele jo plastik ni, mak jingma ko ap na le plastik kalau mau krau do Kapatay bro kawai kani kaya angkat kani campaign kawang say no to plastic bagi ong ya plastic ngam dei suban peran kami di plastic namar ba ka jingjabo ya kamarian
Kadi lembang plastik. Bagani plastik kan simpor anu kumesan spas nem tam bahkan umno lele bahkan decompose pengikut. Kamu bakal kata anu wajib disebut dengan kendo begitu. Hari boy dari kendo gak disebut kat berat kat kolong begitu. Dalam game sumar bahan. Dari jelek gitu. Berat pakar di plastik makna ada kan kita awak dengan ini sebab fertility di kau jom kendo kita hanya bahaya jadi mereka kata ini kerja angkat tadi dia kau dia subah dia selama tahu ni semua komen bangilah persang dalam bagi campaign kaba ia juga persang dan penekam yang ya selalamet beroknya tip selalamet mensuami lek ayo Dikit dok na yo mulong yo nongpo, song dok beri anu sulah. Baru titik, mentah kadang-kadang kamera yo buri lah penuh plastik. Pilih yo nongpo cedok har yo plastik, pitit dok song plastik, pitit kalau plastik. Jaga dia kapor ke kampin, bawa Michael ni nak keren sepanggawa tham, ini jabok jadi ini kita, hak di plastik, hak di jabok, hak di selipar bercerong. Dan berjaya jaga dan kendo hendak berjaya. Ini ke kampanye gabungin yang empat show selamat. Kalau mau kongsan itu betul. Mau selamat ada pensong di bedroom, ulah putar kalau ulah put ulah sebok ke kendo. Kumu plastik. Terima kata kalau mau kongsan, aduh kata. Terima kata ini ke visual kampanye kabala persian, launch. Nah kalian juga sorkar brand, sorkar jelah, lembaga health department mentah, penpek, kemudian pentelun ini kampanye, kemudian sistem lenter, jadi mereka hanya apa kesenang program, ya kan dia kaji pun nak betul feel ini kampanye. Jadi kalau kesukai itu begini keren banget, nak keren cekmat. Kampanye kalau kut mereka sini, tendai kijing melin, bagi jingikai kepada video kenangai dan nangis. Ka poster making competition on COVID-19 na kabanta ki khna school katkum ki class bat ka balongru katkum ki category bat ki theme bapher ka category banengkong class 6 hadu class 8 halor ka theme my health my responsibility ka category ka baar class 9 bat class 10 halor ka theme ka pong protect yourself and your loved ones ka category balai na kabanta ki class 11 bat class 12 halor ka theme ka pong a new normal or COVID-19 and mental health Banshim benta hakene ka competition pinha bandro ya kene ka poster hayeng lajong bat shondur pensyai bha ya kata ka poster ka bapidro bat submit online sha ka email address postercomcovid@gmail.com da ka bothoru ya ka kerteng ka bapura ka jakasa ka phone number ka kerteng school bat ka class bat kumjuru ka district ka tarik ka bakhadu banpan poi ya kine ki jingdro kanlong ha ka shipho tarik ubnai November 2024 bat ya ka result on penbana ka khatsau tarik ubnai November 2024 ya kane lawalam shapi dak office jong DMHO Ribhoi district nongpo